Hakajing betang ya katma persya ya drugs ka Mawlong kum kadak ban persyang ban telakam ya kajing jeleu drugs hapo ka jella ka hinyau trap youth council HYC hakajan miet jong ka arpasau trek uleber araja arpasan kala penlong ya kajing lek kenra drugs haki jaka ki bahap atem ya Mawlong na lor kiwe Hakani kajing lek kenra ka HYC kala yo ban bat hadu khat sau ngut kinong di bat kinong di drugs bakan thop ya ka wei ka Riew Kynthei Nakini ki nong di bat nong Khaïi drugs ka seng kala yo ban kurup hadu khat south li ki tendong tap drugs hakaban na kalyang jong ka seng kala sneng ya ki bekim dai bandang batang ya te ka jing mulien ka basniu bat hadien kala thang no ya ki drugs bakala yo ban kurup na ki Drok. Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangi bam dunaki eki batay kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya